Ka film ya ka bala ai kerteng ke ai ke jing ie in sala ban pen I pat ba ha po cinema hall ha biju ha ka khatwei tarik umantau bnai rempang ye ki poster jo kani ka film la perlat hi de ki aktor bat director ha ka jingdon lang bat uba commander shangpliang uba deu president jong ki nongshna film khasi habaya keren bakilat pathai khubor ka director ha ka jo kapor ka badeiru kapuron ka kong Diana M Marbanyang kabalai thu bai kani ka film las dang ban ring dur nadu usnam arajar khat pra ner ka jingwan jong ka khlam covid-19 haba kali halor kani ka film ke ai ka jing ien kala pen pau ba kamla ban batai ne jubab ner kala kerpa ki pai ba bakin wan pet hi kani ka film kenang bakin yo ya ka jubab ke ai ka jing ien Katawa ko pagi pelong ini dengan poin ni kerja kalong ba ikwa banyak tu ba ka film jongi ka supply na kharwei tarik ko brai ba arajar arpuar haka kharwei beje 8 बजे bat 7 बजे ka kibabon ma ko mapiru try pikwa ban te baka ege chinge te ka chinge ka ege chinge ka kani ka film hi kala bu ka karteng bat ka kum ka jingli yang aya phi baka de ka ege ta ka chinge te kum baka kali ya phi mut ka juba pin sa yo on dat lawan te ege ka film kan nama ka juba ko dan haka te ngam kwa are ban longan num kwa na kaleng jonga bangan pen saya lo kata ka chinge na mai blai ni ubre wei pa wei dan ka jong ka kom ka perkat ban ni syam la ka jong kata ka chinge te kani ka film lo kalong kum tahi kum baka bu ka jingli mut ka juba pin sa yo on dat lai ege kani ka film kat kum kacing persang barit jumi long ni kwa ban I baka cingit kam dai tang shi benta hende ke doi ke bobot ke benta kum bala ong ke ke cingit love happens in every color tingila shoot ru ya ka hapo hakini hi ki jaka ke bare hapo ka dikasi jumi ki ba shakum sha sora melim nang tade shabhoi te kum tar te ngaru ngadai we nang ting shop mo ba tan benta kan ka film ke jingit hakani ka film ke jingit ngashim ya ka benta kum urishan ubade u khna samla te khna samla ba dang puli mo bat upa kum ta kan ka jinglong samla te dangwat ke kata ka jingit dangwat ke kata ka jingit te kum ju ya hadu ba kan ka film ba ka tanya ke jingit te nganumla ban batai than sibon yang ni ka story jong ni ka film nganget ba lata pibaro pai ba piwan ban saki te fit satepen ke kata ka jingit kabedi bat kene ka film ro ngangala yo hi ka ban pek te ngar ngamla ban yathu ya khana tam nganut ban ong ba kadi ka film ka ba itenat bat phindom mabe anda pelawan pek te sa sisen nga kentui ki pai ba bakin ai ka jing krishan ya I kong dayana bat ka jing krishan I kong dayana kamut ba krishan ro ya ki babun ki ber mentah ne ka film kum bangala ong na do ki aktor ki nong ring nang ta ki nong make up na dong sedong ki ber mentah ka hene ka film Ngobhaban wan ban ai ka jingkarshan ya kane ka film ro namar kumba pila yosno na I president I jongi ba ila de pej ya kane ka film ba I shem ba kane ka film kalong ka ba internet hadu kata ba ila ong ro ba dalile ro pinoma babe la da piwan pej ya kane ka film das ngobhaban kan mau ya ka tarik khatwei tarik mentau benai ha ka por khatwei beje ar beje ba san beje jan mial